Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Pulit ka Mawsynram ki layo ban kem yalai Ngut ki Suba Nongtuh Arshaka henin kesngi ka arpo hanyo tarik nailar arjar arpo hendrio. Kejing yok kem ye kini kade hadian kejing yok kejing tep batikna bakadon kejing temu di ki Arshaka basya tu hawai loy. Ki Pulit kila pen abshrip balayo ban bat ikite ki lai Ngut ki badai na Tamalpur Assam. Uwei pat ulalat pet shaklau bat kejing tuat yu kadang yat. Boro lai Ngut ki Suba Nongtuh Arshaka lara no ban pendong kejing tokit bat bande kat kum ki kendon an. Ki Arshaka bayo kurup na kini ki long ka Yamaha R15 AS North Iway FV South Iway kandai lai ka Royal Enfield Hunter lai spa san po AS 25Z Iway lai hendriu sau bat ka Yamaha R15 AS 27F Iway R hendriu lai. Lapentip ru Ki Pulit Assam na kabenta ka jing toket ba kambnya.